Te peit ïa kane ka vlog haduh ban kut, ka dei kaba itynnad ha ka vlog, ba long itynnad ha mo, ba shna ba ani itynnad ba mo. Te shiphang mo ngin ïa puson shiphang khyndiat ïa kane ka jaka tang khyndiat mo. Te mynta kane mo ha por jong ka New Year te ngi leit shapoh Bhoi mo. Ngi leit shapoh Bhoi, ngi leit shapoh kawei ka resort mo, kata ka resort ka kyrteng ka Maryland Resort mo. Te ïa kane ka Maryland Resort ruh long ba dei trai la dei i Thomas Roy Malai mo. Thomas Roy Malai, i Bah Thomas Roy Malai mo. Te long i manager ruh i dei i Mahep. Te i Mahep long ba ju khot ïa ruh i dei i Bah Hep mo. Te ngan sa buh kane ka phone jong i hapoh description. Long da phi kwah leit shatei kan ka itynnad bha ka jaka mo. Long ïa kane ruh la pynshna da i mama jong nga mo, ita i mama jong nga i dei la pynshna ïa kato dei i Ronald Mawthoh mo, i mama jong nga. Te ba kumjuh ruh ka jingleh jong ine i Bah Thomas mo ka long itynnad mo. Te nga kyrmen ruh ba ha kane ka resort jong i in dang wanrah mo ïa ki guest house, in dang wanrah shuh shuh ïa kiei kiei mo kiba kham long pynshuh bieit shuh shuh ïa ki paidbah ba kin wan mo ban sah hangto, lane in buh ïa ka shu ong mo kumba nga long shu ai jingmut na nga mo, long in buh ïa ka long kumto kan long da miet kan don barbecue, da miet kan don kiei kiei kumto mo. Te chol paidbah ngin ym pynslem shuh mo, chol sdang noh ïa ka video, let's go. Hello guys, khublei shibun ba phi la poi peit ïa kane ka video sa shisien. Te mynta ka sngi ka dei 1 tarik mo. Te nga kwah ban ai, nga kwah ban wish ïa phi sha Happy New Year ïa phi sha baroh. Te mynta ngin ïa poi sha Bhoi, nga khlem thiah ei ei, te peit ki khmat jong nga ruh nga tharai ki long kumne. Te kane ka dei ka vlog jong nga mo. Te nga la ju leh vlog teng, te nga tip phi la ïohi ïa nga ba nga leh reaction video, te nga kwah ruh ba ngan leh vlog ei ei mo. Na mynta jong phi sha ngan pyni ïa phi. Te ki don ne bun ha kiei kiei kine. Te shuwa ba ngin sdang te chol ngin ïa pynithuh sha introduce ïa ki family jong nga baroh khoit mo. Eh, met jong nga Andy. Dei dei paralok jong nga Daisy. Dei dei mei jong nga. Dei dei pa jong nga. Hi. Nga tharai phi dang kynmaw, nga tharai paidbah baroh khoit te ha kane ka jaka kynmaw ïa katu ka movie ba ki ring ïa ong, ngan ong ba ki shoot ïa katu ka jingrwai te hangne katu na poh Bhoi. Shi paralok. Anam ki shoot ïa hangne hapoh Bhoi mo. Ka dei ka jaka ba don helicopter. Actually, nga ngan ïathuh kita kam don ka helicopter ei mo. Te paidbah ngi la, te mynta ngi la jan poi hangne hapoh swimming pool, te chol ngin pyn introduce shuh shuh ïa phi sha baroh khoit mo. Chol. Ne dei para jong nga. Ne, na, tu para jong nga. Ne dei para jong nga. Tu dei para. Ne dei mama. Ne ba shna mama lut ma ne, shna lut mama baroh khoit kine. Ne. Ha? To kan to. Chol ngin peit ka, peit ki sha ki la jngi hangne mo. Ne ki la jngi. Pani de lang khong jang de ne. Dei nia jong nga. Dei paralok, ngan ong paralok, paralok. Te mynta ngan jngi noh. Won't you come and see what it's like? Living by the rules that you write. You ain't all those lavish delights. Now you had no back in sight. All the little lies you Te la dep sngi mo. Ngi la dep sngi. Ngi la thait. Oh, adi dei, sorry ïa jynhap. Ngi la thait api. Oh, la thait, la thait, tikna, tikna. Ki them bad ki ranap, ki syntiew ki skut, symneng bad ki mrad, ïa pha ki kynut, ki riat kiba jylliew, ki kshaid kiba jrong, waduid kiba jai jai, um rupa ki ai. Te ka thei shatei ka dei katu ka main surok mo ka thei. Te ka dei ka main surok te. I kali ki dang ïaid shane shatei mo. Ne phi kwah ba ngin ri-ai ki khim na ngan ri-ai ki khim. Ani phi khim kali dang ïaid. Jokes mo. Ne ba pynbam mynta New Year jong phi mo. Bam New Year mynta. Ni, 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 ni. bam ïa ngi na mynta ka sngi mo. Te mynta ngan sa leit ngan rah wrestling mo ite mo, leh bym bna re ite, ite dang ïeng te. Ngan leit lei ngan bat lei ngan rah wrestling mo. Oi, phi. Smat lehkai ha ki para ki dei cousin ma kitu jong nga. Ni para dei, nga te kam teng para ra. Ki dei cousin ma dei. Nga dei ma nga para ma. Ni ba mama actor ma. Te kawei ka ban ong phi ma long. Lada phim ïoh lehkai bad i mei pa ne phim ïoh lehkai bad i mei ïeit, phim ïoh spend time bad i mei ïeit, kam dei lei, kam pher wat sngewpher ma ïa kata. Nga tip phi ïa bun kam, nga tip phi ïa don ka kam ka jam, phin ym ïoh lad hi re ban ïaleit kumta ma. Te tang kawei nga kyrpad na ka liang jong nga kein ba lada phi la dep peit ïa kane ka video shu leit shu kdup ïa ki ma. Kam wat ju lehraiñ ïa i, tang ban kdup ïa i. Ma shu leit kdup lang i mei ne i pa ne mynta. Te shu ong kein ïa ki. Shu leit shu kdup mynta shu ong khublei shibun ïa ki, ïa ki ïa baroh khoit tang kumta hi. Phim dei re ban lehraiñ, phim dei re ban tieng ma. Ma ka dur nga la soh mo ha namar ba nga la pra dur ha namar ba ym don cream don ei la thang ïong sha Bhoi ma. Shane sha Bhoi la thang ïong te ka daw. Ba shit palat te ka daw. Kane ma. Chal ngan pyni phi sa kawei. Ïa, shit leh me. Shit buh mynta ma. Leh mynta. Shit buh mynta. Ïa kane pool ma. Ïa, miet ka long mynta. Tang ma. Te da phi kwah wan kai, da phi kwah ban wan kai shane. Te ngan sa buh u number jong, ngan sa buh u number hapoh description. Sa call te sa kylli kein ki jingdonkam, donkam ïa u katno ki phi hap siew ei ma. Te ngan sa buh hapoh description ma. Acha. Te hello, hello baroh khoit, te nga la poi sha ïing mynta. Te nga shu kwah ban ong ma shisien. Happy New Year ïa phi sha baroh khoit. Happy New Year shisien. Snem thymmai ba suk ïa phi sha. Te bad kumjuh ruh ma, nga kwah ban ong khublei shi hajar nguh lada phi peit ïa kane ka video jong nga. Bad kumjuh ruh wat klet ban subscribe ma. Te ngin sa pynmih video biang nadien nangne. Bye bye, ngan sa ïakynduh ïa phi sha.